Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kajing lemon ki syakri sarkar ki baju syakri haki office sarkar sakis nong nong kendong kapau tengkren bakim kit khia satyai jala ka kamram bala benset haki nakapor sakapor hakajing jurep jong ki seng balang ya ki office trekam jong ko sarkar haki nong nong kendong dalap bagi ju thli kreng kreng haki sngi long trei klem nong trei nadu ki officer hadu ki nong trei ki batrei haki kerdan ki baren haka arp khandai trek mutabna jemmang araja ka khandai ka bahapru haka sngi poya kata haka sngi balang kakan hon jong ka Batisi TV kala her jurep ya kasnong thai ka bajengai tang kumba 8 kilometer na ka surak banlet cha kasnong lengkhan ka baha papo ka Penursula Civil Subdivision lalap ba ka jing bomdan ki syakri sarkar ha ka office trekam jong assistant executive engineer jong katnat PWD Roads Shillong South Subdivision Penursula haba persang banlet ti bnya bat banlet token halor ka jingjat jong ka surak ha kasnong thai Hagani ka sngi la sakhi bakani ka office rekam kala thli kum karu klem umoina namar baki syuki baki kamera trekam ki thli watla kadang dai ka por si tengsngi baki nong trei kadang dai bandan hapo ka office rekam